Kaburom kejenguk bat kejengaro kalong yo blay. Berpenyo hangi ngapor kabokodor. Ban syakri yo uleng ba ka YouTube channel jang karib hoy Presbyterian Synod. Ngai khoblay pi baro ka kerteng ka beej bat ka bathyang tam. Kaju try bot nong penem jengi u Jesus Christ. Ya pi baro ki bejupet ya ki kubor tin blay. Leng ba ka ni ka channel jong kasinat. Ya piru ki para bangit bayi. Ki bana ki wepat ki balang lane na ki wepat ki jinget. Kublay shibun. Ya ka jing Krisyan lam ka jong pi. Ya ka ni ka YouTube channel jong kasinat ka jonge. Kani kasni ka ba shipaw tarik u December. Kalong gasni ka bakerpang ka bangitip ya ka kum ka Children's Sunday. Tangkum ka jing penkenmau kendian. Ka jing yalang perkhat kam jong ka ribhoy Presbyterian Synod ka ba arpo ar ka blalong ha ka balang terso haus nam arajar arpo. Kalau ikut bandan ka sni ublay ka bakerpang na ka benta jong ki kenarit. Ka banlong ha ka tayaw ka ba ar jong ubnay December manaus nam. Kum juru ka jing rakhe ya ka Children's Week ha ka ni ka jo katayo. Tementang ilayo lat ban rakhe ya ka ni ka Children's Sunday lakum balai snam. Ka jing temu jong ka long ban hikai ban pensan ban pensilori ki kena nado bagi dangret. Ha ka jing syakri ya ublay da ka bagi ni shimenta ha ki program ki baper. Inyo ban penpau ya ka sab ka bagi dan. Kinang ban iit ya ublay. Kinang ban iit ya ki para brio. Bat kumjuru ya kebalang. Haga ni kasnam arajar arpulai. Kasinat kalabu ya ka tim haga jingrakhe ya ka Children's Sunday kabaong. Naga shintur ki kelong bat ki badang bun. Melapen skhem ya ka bor. Ya ka belapen syong nongrim naga kitab Sam. Kaba pra kadekat kabaar. Haswa bangin pois ya ka kubor. Tongin lek yak mat jung blay hak jing duai. Ablay bo kpau jungi ubhabeneng. Ublong try ki met ki men sim ki jongi. Nyai ngu me ablay na marka jing penyo ka jong me ka por ka bakodor. Hakabakum karibhoy Presbyterian Synod. Leng ba ki balang ki baper ki badan hapo jong ka. Yolat ban rakhe ya ka ni ka tayo ka bakerpang jong ki kena. Bat ngiduai kmat jong me ablay. Men kerkuru ya kan ka por ka pangidan. Habang isngap bat siya askor ya ka ketin ka jong me. Panon kam nyu syakri jong me ubayang ni ka ni karunsan. Baka jing kran baro namlong ni ka jing la ka jing start ka jong priyo. Henry kan long ni ka jing pencet bor ka jong me. Yala me ni ka por ka pangidan ni IT ha me. Sengew ka bangu ha keteng tribe nang penim jing yu jisung iduai. Amen. Kani ka sam ka jung David, ka bula ruai syapang ka jing krau, bat ka buram ka jung ubriyo. Ka jing krau ka jung ublay, bat ka buram ka jung ubriyo. Ha kani ka benta, unong ruai, ulapun kesan, ya ka shintur jung ki kelung, bat ki badang buny. Bat ka jing keli ka bami kalong, ka shintur jung ki kelung, ka tew ya ka Shisin perkhat ngilaban ong baka day ka belong physical. Baka shintur jong ki kelong ka thaw ya ka jing jam, ka jing long, lane ka jing khut. Kampat dan kanu ka jaklia ka parung haka. Empat dan ubiri lane secret, lane udumasla ubarung haka. Kadang long ka bakhut. Haka shintur ki kelong kampat dan ka arsap ka arpong. Kampat dan ke bisni ke pihun. Kabaki tip kalong. Tang ban ang la ke sintur habaki dan kam ya ke jingbam.
Henry ladang ngam kam jeliu. Ka shintor jong ki kelong ka kit ya ka jengmut ka bakam yar. Ka shintor jong ki kelong ka teuhi ya ka donut ka jong kelong. Naneng laban ong kelong baro we nado kle hadu kejat. Bat ya ka jenglong ka baudon. Ka ka badan ha ka donut bor-bor. Ka pau ha ka shintor lani kiktin ke bangikran. Ya ka ka baka donut kapun ka shintur kapan mi syabar. Lada baha ka donut ka bami na ka shintur kinlong kikintian ki babaha ki ban penkemen ye ki we. Henry lada ka donut kapun ye ka basniu. Ka bami na ka shintur kapan mong ye ki we. Henry habang iperkat pat ya ka donut jong ki kelong. Niyo iya ka bakalong kababaha, kadap tang ika kababaha, bat kabami siya baru kalong kababaha. Dan ayu haka donut jonggi kelong. Haka donut jonggi kelong kadan ka jingkut. Nyar bangin siyam ka jingkut haka donut jonggi belasan, ki belarang ba. Tenre haka donut jonggi kelong kadan ka jingkut. Ki kelong tangkum ka sengur kampat dan kano ka jingtingit. Kilong kum ka kot sada. Kabang pat dan kano ka jingtho. Kasyong ha ki kimi ki kpa lane hangi ki belasan ka ka bangin tho ha ka donut jong ki kelong. Day namar ba kilong ki bakhoy. Ha ba ki ruai da ka donut. Bat bonsin ka jing ruai jong ki knarit ka kta ya ki bios ngew ya ka. Kabami na ka donut. Kadrungru siya ka donut. Ki basngap ya ka. Dan bun ba ki knarit. Ki balong kinong ruay. Ki balapan ya ka donut. Jong ki basngap. Ya ka jing ruay ka jong ki. Nang ta ki kelong yo iru ya ka jing long rit. Ka jing long ka bau blay usngo tenat Kabau kuaru bakin nongbut ki jongu. Kin kup ya ka jing sngurit. Nang bakin long ki bakraw. Jisu kan syai. Bau no nuru uba penrit yala de kum ukna. Utau long uba kam kraw haka hima ki beneng. Ngikin mau baki senran. Kilawan hau jisu ban keli ya ka wei ka jing keli. Uba kam kraw te haka hima ki beneng. Jisu ula khat yau kena ula bu yau hapdeng jongki bat uang shisha nga ong api lada pim kela bat pim longkum uni ukena hinam le sut haka hima ki beneng shushu Jisu ong suk ki bakhuj haka donut nabakin yo yau ble dai gane ka jinglong ka badan haki kelung kaba penlong yu Jisu bandan ka jing kaba kerpang yaki. Ngikin mau habau yo ba kesenran kila beno yaki kena kibawan ban sngap ya ka jing alap ka jong Jisu ulas neng yaki senran uang sya yaki kena bakin wan hanga. Jisu ukwa baki kelungru kin yo mat yaki jing kerku ka jong nado baki danglung. Kinyo ya ka jing penkentang ka jong Hoat kin donru hakakur jong ki bangej Kini ki jinglong ki badan haki kelong. Kilong ru ka bor na ka benta ka jing syakri ya ka kam ka jong ble. Namar ka ta ka ktin ka jong ble ka ong. Na ka shintur jong ki kelong bat ki badang bun melapan skhem ya ka bor. Ladang ipai na ka Bible. Ngilap ya ki nuksa ki basyai ya ka jing pedan kam ka jong ublay ya ki kelung ya ki kena haka kam ban syakri ya But uway na kita uday Samuel. Ngikin mau ya Samuel uday ublakha siya ka perthay na ka jing ya te jutang jong ka kemi jong kahana bat ublay. Uday ublakha
da ka jing ate jutang jong ka kemi jong u Samuel ula ino ia ka kemi nadu ba udang rit kala banlong ar lani lais nam garta haga por baga kemi jong u kalet ban IT ya u shau try ban syakri haga temple ka kten ka jong blai ki yathu te udang kena tongin medor ya ka jing im jong u Samuel ha temple u kena u badang ar lani lais nam garta ula day ban ino ya ka ying kasam bansa haga temple ka bakrau ha Jerusalem u em marway u thia marway u ba marway jengai nalaki kmi ka jong u don tang bat u eli lingdo hagi por ki bo eli u batai kam ya u henre u kena u bela pensan na ki kejat ki jong utran nado ba udang red unam kendria syu wat hadu paula temen ka proverb ka ong hikai au kena hakalenti ka bau dei panian e unam kendria ya ka wat habaula temen ki kme ki kpa ka balang ki juhikai yangi ki hap ki barit bangin ya hakalenti ka badai nadu bagi dangrit ki ai hangi ya ka por bangin mani yau blai parakna kadai ka jumbu bet jong ka balang hangi ki hep ki barit bangin let sya ki jeseng ngin it yau blai ngin it ya ki para brio ka boru ya ka skul penpang ka bangin yo ban pensan ya lade ya ka jing tip ka bajanai yau blai kata ka de ka jing le ka jong ka balang na ka benta jongi u Samuel udan ka nongrem jong ka jingim namar bola pensan ya u ha ki kejat ki jong utrai bat ka ka nongrem ka bu Samuel udan ka de ka jing ko ngo ulong u kena u ba ko ngo u ko ngo ya ka ka baga kmi jong u ko ngo ya u eliling do haba upha ya u ya ka no ka kam ban le ki hep ki baret u Samuel ulang ka jing hikai na ka benta jongi u kongo ya ka kme ban shongsa ha temple nado ba udang red shim na khnyum ya ka kme hapo ka temple u trailer ki kam ke ba ula ban le kum u khna red ka jing kongo jongi ki khun ya la ki kme ki pa kalong ka jing kermen ya ka lungyeng ki longsam namar ki khon ki ba kongo kim juba klalenti ki yat ha kalenti ka jung trai bat ki pensngu baru ya la ki kme ki pa henry ka basngu si kalong ni impat ha ki kisni ya ka jing nang hiar ka akor ka burom namar ba ki khon kilanang do no ya ka mensem ka ban pen kongo ya la de ha ki kme ki pa lane haublai ka jing bam ko ngo ka pen poi ki khna la ni ki samla sha ki jing snil bat ki jing thala wat shadow ka jing jat ka jing tam sneng ka jong usil la palang yala ka jong ka kme ka pen poi u sha ka jing yap bam pa dei por hau nam sarang ka jing bam ko ngo jong u khon sarang auria ka pen poi u sha ka jing kerdo ka bo dei ban bam pat isnyang bon ki khun samla ki jatno namar kimla ban pen ko ngu ila de nado bakidang kena don ki bangam haka kiat how drugs how kenja ki balong ki atiar ki bapen jatno ya ka jing im bat ya ka mensim henry ka bakum ka nepat kam powder watang khendiat ru haka jing im jong Samuel te kat bau dang san kerta ulang nang sanru haka jinglong ka basisya bat haka jing shirham ya ka ban syakri ya blai Samuel uem hapdeng kisni jong jing thala bat kita ki jing thala ki don haka ying ka jong eli lengdo ki khon ki jong eli lengdo ki long ki bathala ki ba sim klop ya ki jing aingu bala ai de ki breu shau trai
u Samuel, u hapdeng ka bakum kata kapor. Umla ban pek dalagi jong kikmat. Ya kita gijing snil ki badan ha temple. Upan ka bor na ublay. Aki jing duai, kenang balak ban penkut, ya ki jing snil ki badan ha temple. Bat shisha, ulala ban le ya kata, namar bau blay ula shashkor, ya ki jing duai, jong uniu kena ubahok. Kajing khot yang iru kalong. Nado bagi dang red, lane yang ni ke samla. Min persyang bansar penkut, ya ki jing snil ki badan haka imlang kasalang. Kabalang kadan kamnya ki kenaret, yang iki samla ki bio iya ki jing bamkut, ya ki jing snil bat ki jing jat ki jing pra, ya ki jing hiar ka akor long beriu man beriu, bat ki kendram ki badan haka imlang kasalang. Iba not ban keren ya ki jing shisha, bat ki ba im ya la deru haka jing shisha. Samuel udah beriu balak ban penkala bamut ya ki beriu. Shano sya ka ulet da ka jai. Endre ki beriu ki kenyu. Namar ki jing shisha ki kten jeng jing shisha ki bami na ka shintur ka jong u. Kani ka jing long ba shisha kala pensyepting ya usol haka hima. Namar usol u Samuel uslur ban keren persya wat ya usol ban keren ya ka kubor ka jong ublay persya ya usol. Deyau kena ubakum u Samuel bala penskam ya ka bor ban syakri ya ublay. Ban long watiar ubaklain ya ka kam ka jong ublay. Ban long ru kom ka shintur ka jong ublay. Ihap ki barit kabalang gadan kamnya ki Samuel na pedeng jong pi ki kenarit komjur na pedeng jong pi ki para samla ki badan ka dor ka jong Jesus Christ hangnu ha ka bakidan shano sya ka bakilet kin ra'ru ya ka dor ka jong Jesus Christ ngimla ban mudur bau ble upenan kamru ya kenarit ban besar ya ki san hajar tangkirang ba nalor ki hap ki kinte bat ki kena udan tang santli ki pu bat atli ki dokha ki jingpam ki baret hindre lingba ki jong u kalong ka bor ban besar ya ki san hajar kadau kalong ba uniu kena u ya ka bu udan syau jisu bat hakikti ki jong jisu kata ka jing ka jong u kalong ka bakrau ka ka badan bat pi ayaka syau boleh pidan ka jing stan penan kam ya ka nak benta kamon ka jong boleh pidan ka sap ka phong penan kam ya ka nak benta ka buram ka jong boleh padaya ka jing syakri jong ki knarit u boleh unyo ban penan kam nak benta ka hima jong namar ban nak syentur jong ki kelung bat ki badang bun ublay ulapan skam ya kabor ublay na kabenta ka buram ka jumu amen.